Dor bhabriu jong phi ila trei kam hanga min siam ka kinde ba phile jan yanga nga kermen ba phin salong be i jonga ngam tharai ki wei ha phi kin yo jaka kumbathap ka miao nga ngat jadu jong phi shabido nut jong nga phi la bat ma phi jing e jing kerdo nga ya le ban bu re ban pen hon ya phi nga shim ka jing kit kle jing mot jing per khat tang sha phi ki la her la phi le ne phi yong ka ta ngam snow her baro kan ba phi pha ngam pan ju ker nga ke ai ka ba phi kwa om don ka bam la kin san ulo hanga uan tap la shupen serwa kaya baro kisap him dan jing ya tep lem ya ka por pito pila don men kpa ya nga phim ya tho ngalong bala kloi hakapor ba phi don kam ngayai don bej bat phi ha man la ki kam haba don assignment phi pen pen miet yanga ki kot ki bar ben phi pha tho hanga phi kro yanga ban ya le bam restaurant phi da bam la lot hado ba pinda kedang Bible ka ba he waiter usu shanga sakhin diat shulat klem ran ai khama kha jing mot jing per khat tang sha phi ki la her la phi le ne phi yong ka ta ngam snow per baro kan ba phi pha ngam pat ju ker nga ka ai ka ba phi kwa om don ka bam la kin san ulo hanga uan tap la shupen serwa kaya baro kisap him dan jing ya tep lem ya ka por pito pila don men kpa ya nga phim ya tho ngam tem ba lei phile ro hadu kan ne chocolate ba shitdanga thet ben ya phi snow kam kai habang per khat halade yaki para la jong am jus bun kum ne la iklem akor ya ka jing le jonga bala jor palat ka jing snow e samla patlon po la jong ban pe la isen ei ba kerdo pisa ngapong iba pe jing mot jing per khat tang sha phi ki la her la phi le ne phi yong ka ta ngam snow per baro kan ba phi pha ngam pat ju ker nga ke ai ka ba phi kwa om don ka bam la kin san ulo hanga uan tap la shupen serwa kaya baro kisap him dan jing ya tep lem ya ka por pito pila don men kpa ya nga phim ya tho ngayam hamin siam balance la jan theli phi shim kabu tang namar banga e ya phi snow standard pitlia bej yanga teddy bear barat ba pipa ordar hanga ngalatep pi bon pi paralok shinrang ngakmi lenti yanga pi khen kerpang rechanu ka kin thai de ka kin thai hawas up status kalatha dorban uwei jing mot jing per khat tang sha pi ki la her la phi le ne phi yong ka ta
snow pet barokan bapi pa ngampat jukir nga ka bapi kwa om don kabamla kinsan ulo hanga uantap la syupen serwa kaya baro kisap him don jing ya tep lem ya kapor pito pila don men kwa yang apim ya thu